himen ko para bayit how try Jesus Khrist. News ngo na ka kita bejing stat. Kibriu kiba aptap ban mudui persya ya ukun ublay. Bat ki yo I ayu hawu kaba kerpang ka akor jingim jongu kamde kumga jongi. Ki Kristan kide bandon ka jinglong kaba kam kerpang. Ka akor im jongi kamde banlong kum kiwei pa. Ka akor jingim jongi, ka akor im jongi, kade banlong kum ga jongu Khrist. Kai ka akor jongu Khrist. Kumno ujisu la im. Kumno ujisu ula penitu ya lade hangi. Kumno ujisu ula penyade bad ka parte. Kalong ka be ya per. Namar ka akor jingim jongu, kalong ka be ya per, kibriu kila mudui persyayawu, kila bishni yawu, bad kila kwa ban penya. Kane kalong ka jinglong kabangide ban don haga jingim jongiru. Ngide ban pinbishni ya kiwai namar ngilong ki jongu Khrist. Kiwai kide ban bishni yangi namar ngidon ka akor jingim, akor im, kabalong kabaya per, naka akor jangga parte. Bale ka parte kamla ban yaro ya ka akoru Khrist namar ki pinmatla yaki. Namar ka jinglong ronar jangi kumbala ong ya ka kitab jing start ka pinmatla yaki bakim dupla kinumla ban yaro ya ka akoru ble akoru Khrist apo jangi pinban ki isih ya ka akoru Khrist apo jangi. Dei na kata daw ladangi pe saudong jongi kibriu ki bishni ki kwa ban leben ya ki Kristan ki jid kerpang ya ki Kristan ka haka pertai baro kawe minta kibriu ki jid ya kibriu ban leben namar bale kadon ga akor kalong ka baya pershibun na ka akor janga pertai ka akor janga pertai kalong ka koloi banle yeki baro kabaka parte ka terwa ka koloi ben pediang ia ka jinglong janga parte lada manga ban mapi ngi koloi ban im kumba im ya ka parte omdon babishni yangi omdon ka babitar yangi omdon ba aptap ban penjat yangi omdon ba aptap ban lebein yangi. Habang istang ban pinkup yala de dakat jakor jongo Khrist kadon ka challenge hakama jongi. Ban im ya ka akor jongo Khrist, ban peni prote ya kata ka akor jongo Khrist, ban yang scam naga binta ka jingshisha balongo Khrist, hangta kawan ka jinge ka bunjai. Nakata ka gospel minta kasngi ka kikai yangi kumno ujisu ulayad persya ya ka akor jangga parte. Kumno ujisu ulong ubashlur banle ya ka mon jango bale. Ya ka akor jango Khrist kalong ulong ubale barabor ya ka mon jango bale. Ka akor jango Khrist kalong ba upenskelba ya ublay upa barabor. Ka akor jango Khrist kalong ukongo barabor ya upa. Ka akor jango Khrist barabor ulaid ya upah. Badula penyetu ya upah lembaga jingim jongu. Ka kor jongi ki Kristan ru kadeban longkane. Lembaga jingim jongi ngideben penyetu ya ujisu ya kiwei. Ngideben peni ya ukris ya kiwei. Lembaga jingkran jongi. Lembaga jinglong jongi. Lembaga rukam bangi ya debat kibriu. Lembaga rukam bangi id ya kibriu. Lembaga rukam bangi map ya kiwai lembaga rukam ngi pendrit yanade nios ngo ujisu ulaleit shaka temple haba bun gibriu ki aptap ban kemyaw bale ngi lei shaka temple bale ngi wan shaka temple don giba pin bep man lei shaka temple na marba kiti
Don giba pinbep ban late shaket imane namar kila rain. Don giba pinbep ban late shaki imane ban chimenta mas hake jingduai namar kim lapor. Menta ujisu ulele shaka temple. Ulele shaka imane namar udon ke jingit ya upa. Ula kongu ya upa. Namar udon ke jingkwa bale ya ka mon jong upa barabor. Bale ngi pinpep ban late mas. Bale bun sin ki brio ki pinpep ban late jingduai. Lesengi don jingting, lesengi bat soto. Lesengi bat don jingid hadu kata-kata ya ujisu bat ngim don jingid hadu kata-kata badu pelai. Bun na preng jongi lese ngi tip syapangu Jisu. Ngi don jing tip syapangu Jisu. Kumba kinong Judea. Kila don jing tip. Bat kila tip ru ujisu nangno ulawan. Kasnong jongu kitip. Henry ke jing tip klam shim la kerlalong ke jingid. Lada ke jing tip jongi kalam kerlalong ke jingid ya ubele kata ke jing tip kan sadum. Kata ke jing tip kan pelong yang i runar kan pelong yang i nompinnya brio. Na kata kadau ke jing tip baro kinong Jerusalem kiladon kam shim la pelong yaki ban pediang ya Mesaya pinban kila kintait ya Mesaya kila isi ya Mesaya bat kila kwa ban lebein ya Mesaya bon sin namar ba ngidona jingid ngi lebein ya Khrist banya ngi id ya Khrist bon na pdeng jongi ngi lebein ya Khrist haka med jongi ngi lebein ya Khrist haka jinglong jongi namar ngimju penbana Khrist ngimju id ya Khrist ngimju kintiu ya Khrist haka jingim jongi hakane gospel ujisu kot yangi tolong kiba kloy ben kintiu burom ya ujisu kiba id ya ujisu namar ngile ya kamono ble ngi id ya uble upa ban ngi ko ban long kiba lai fluid ko himmen ko para kat banang jan batka ka jingra ke paska ujisu u challenging i vai pai vai dakabakili hadu katno pi id yanga hadu katno pilaban yang scam nakabinta ka jinge hadu katno pilaban ra iyaka jingyubi jongu Khrist haki himmen ke para jongi hadu katno ngilaban penim yaka akor jongu Khrist haka jingem jongi niduai nakabinta kana ka jingai haka nagi Khrist bakui Jisu beid karko kardo yangi ngilong ki batolot bun ki binta jangka jingem jongi bon sin ngi im klam ka akor jame bat ki briu ki id yangi henre ngim jule ya ka mon jame hika yangi banlongi bale ya ka mon jame bangin dup id yame bangin dup shakri yame bangin dup kindiu yame lemba ka jingem jongi en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.